Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Bad da ka jingkmen nga wan ban ai khublei ïa phi da ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu, kaba baroh baroh ngi kynmaw ïa ka jingwan long briew ka jong u, bad haba u la wan, u la wan pynim na ka bynta jong nga bad na ka bynta ka jong phi. Te nga ai khublei ïa phi ïa kane ka jingïarakhe ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai jong ngi. Wat la ka Baibl ka khlem ïathuh ba ka dei mynta ka sngi, hynrei namar ba la ïakut lang ngi ruh ngi leh kumta. Bad haba ngi leh ruh ngi pyndon burom ïa u, ngi ïathuh khana shaphang jong u, ngi kren shaphang jong u, ngi ïalap shaphang jong u. Te kam long kaba bakla. Te na ka bynta kito kiba la kren tohmet, te da pyrkhat bha, da husiar bha, namar ym dei re ba nga ïalap ïa U Blei tang mynta ka sngi. Man la ka sngi nga ïalap. Ym dei re man la ka sngi ba nga kynmaw ïa U Jisu, hynrei man la ka khyllipmat nga kynmaw ïa u. Te kita kiba shu rakhe tang shisien shisnem te u mat bishar hi U Blei, hynrei ym baroh kiba long kumta. Baroh ngi kynmaw ïa u man la ka khyllipmat, man la ka sngi. Te kita ki bym kynmaw te u don u nongbishar u wan bishar ïa ki. Te hynrei ban shu kynthoh ïa baroh te kam long kaba dei. Te hooid nga ïa lade ngam ju buh ki Christmas tree ne ngam ju buh ki khlur ne ngam ju decoration kiei kiei baroh khoit, hynrei ïa kita kiba leh ruh ngam pynrem, namar haba ngi ïa dap sngikha ngi ju ïa decoration hi. Te kam long kaba bakla namar ba ngi khlem leit mane, ngi khlem leit dem ïa kito ki decoration kiba ngi decoration. Te kiba bun hi la dep ki la ïa bret hi kito ki decoration namar balei, kito ki decoration namar ba ki la jot ki la duh noh. Te bun phi ïa kren tohmet ïa kine kiba rakhe ka Christmas, te hynrei kam long kaba dei. Te kita kiba ïaleh da ki jingrwai pyrthei, kita kiba shu ïa shakri U Trai tang ha kum kane ka sngi, te phi lah ban sneng ïa ki lada ki leh ha kata ka rukom, hynrei kiba bun na pdeng jong ngi mynta ngi la shai bha. Bad ngi ïa mane ïa U Trai man la ka sngi, man la ka khyllipmat, ba khlem ma u lei ngim long ei ei hi ruh. Te namar kata husiar shuwa phin kren gulmar, ïoh sngewsih U Blei. Namar ngi lei ngi dei ki briew kiba ïeit U Blei met bad mynsiem, ngi aiti lut. Bad haba ngi leh ruh ngi leh beit tang na ka bynta ka jong u hi, ngi khlem leh na ka bynta jong no jong no ruh. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Te sa shisien pat nga ai khublei da ka jingkmen, da ka jingsuk, da ka jingïeit, da ka jingkyrkhu ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai uba la wan ban pynim ïa nga bad ïa phi. Bad kane ka sngi kaba ngi rakhe satlak ka pyrthei ban ïoh ban pyndon burom ïa u. Te ngin ïa pyndon burom ïa u man la ka khyllipmat, ym dei tang man ka sngi ruh. Te ka jingkyrkhu ruh kin wan hap ha ka jingim ka jong ngi, bad ngin long kiba koit, ngin long kiba khiah. Te ai ka dohnud ka jong phi sha U Blei. Namar ba U Blei ruh u pan ei ei na nga myn ha kine ki sngi. Bad nga ruh nga la ai ïa kaei kaba u kwah na nga, namar u kwah ïa nga ba ngan ym phong phrok shuh lano lano ruh, hynrei la nga shong ha ïing nga dei ban kyrshan shiliang. Da nga leit shano shano, da nga kwah kyrshan arliang ruh kyrshan, lada nga kwah kyrshan shiliang ruh kyrshan, tang ba ngam dei shuh ban riam kum ki khynnah samla. Te nga ruh da ka jingkmen nga la ai U Trai ïa kaei kaba u pan na nga, te ngam tip U Blei u pan aïu na phi. Lehse phi duna bha ka por ban ai sha U Trai. Te pyrshang ban ai noh ka por sha U Trai. Lehse don kaei kaei kaba u pan phi, phi tip kham bha. Te sa ai kein U Blei u kwah aïu na phi. Namar na nga u la pan bad nga ruh nga la ai, ba nga tip U Blei un ai nga kaba kham khraw. Kaei kaei ha ka jingim ka jong nga, namar ïa kaei kaba u pan na nga, nga khlem bynnud. Te phi, phi don aïu ban ai U Trai, bad kaei kaba U Trai u kwah na phi. Lehse U Trai u ong ai noh ïa nga kito ki biri ki sikret ngan bret noh sha ka liewlong kaba khlem trai. Wat nym buh shuh, wat nym dih shuh. Ai noh ha nga ngan bret noh. Khnang ba ka jingim jong phi kan sdang ban khuid, ba U Blei uba khuid un shong ha phi, ba phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Te ai noh ha ka kti jong u, un bret noh ma u sha jngaibah. Lada phi bret biang, lada phi bret hi ma phi ne, phin sa leit khar biang. Ai ba un bret ma u, te phin ym ïoh shuh ban leit khar, bad phin im pat ka jingim kaba thymmai. Te kaei kaei kaba U Blei um sngewtynnat ha ka jingim ka jong phi, ai noh sha U Trai. Kaba sniew U Blei un sa bret noh shisyndon. Te lada dei kaba bha un sa buh ïa phi ban ai pat kaba kham bha. Lehse ka dei kaba bha hi, hynrei u pan na phi tang ban shu test. Te hynrei un ai kaba kham bha ïa phi. Te wat ju bynnud ïa U Trai. Ai kaei u kwah ban ai kaei u pan na phi. To U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.